Kajing keluat jong ka yo kendai lat hadian kajing la jong ka sarkar jala ban pen kenriak no ya ki bedijing de harut surok bat lentiat kijat ladi ki hawkers na kendai lat syaka jaka ka bala pen kre ya ki kata parking lot kami Galaya Urban Development Authority muda lala ban sakhi ya kajing keladur ha kajing long jingman jong ka te kathan na kajing la ka sarkar jala ban pen ko ango ya ki hawkers ban mi no na ka te ka jaka da kajing tmu ban pen wandur thmai ya ka te ka benta jong ka dong ba shlong ka baki nong wan jengok kai ki jus ngau tenat bha ban pulut por lala ban yo sngoru ya ka sur jong ki babun ban pen pau bakal long shisha ka ka bala wan ra ya ki jing mentoy na kajing yo ya kajing kala jong ka khandai lat kala pelong pat yo shlong mil ban pai khmat saya ka thai lat khra ka bodon ru bun ki nong de madan harut surak watla ha ka te ka thai kala dap ban don ya ka yo ka batep kum ka yo shlong ha kajing don jong ki nong de madan kajing khapnya ka don mat om dai tang ba ka pen wet tang ya ki kali ki noyat ki jat ki baken thop ya ki khana school ki samla puli college henry kala khta ru ya ka yo ka hat ha yo shlong kumta ban sngo thopat ka ka ba ki nong song yo ki baju de jing de ha yo la mkhra ki don ban ong halor ka ni ka jingle ka sarkar jala na kalyang ka kunhon usulong mil kala hyar sa yo shulong ban snap ya ka ba ki don ban ong ha ka jing kran bat kini nong song yo lala ban yo sngo ya ka sur ki ba ki la pen pau ba ka jingle jong ka sarkar jala ka long ka ka ba bha palat ngala sundukan ne kayo la sopus na mensyat kayo ka bas parat ni kan maham kayo minta pat kayo kayap ha nama balai ngimla di sungi sini siapa belabut palat sesurak la ya lut nadong hadong titang kiba iet yangi baru hang ni hapo dai kiba itu la na surak ber kai ki atie ke ding nyap ni ke dai ha nakata kadau kai balabut palat sesurak ihang ni sisa te lakang dukan lu sini sapedeng lang ya tangin dia sati serum tang adukan lai dukan te tang ni hak to pedeng lakang lu amar balai mengingat dingin sobro sisi koi ka dokha dong medi tika chemjing am inchu chong khamdi te kum dukan ka kan yangi kajing le jong sarkar ke ka bah ni ru ni trang yang not ya kata ba kinle ilam kinan ni ka jongi ka lalong sisa ka ba khapnya adu kata hang ni latip ka school ka barok ka biang dot ni re kelentingin ya rum long syo daslap lai ngin ya tup setri ni ngin ya dai tu ki brio ba ya denti ni ani kajing khapnya ka bla palat la jinjar pula gini ka snong la ka jongi ni kala jinjar sisi sana du kaya kayeng du kadi kajing jabo la jabo am halati singkiang na marba ndai ben song surak ka song dukan temat la pelong yo apa surak te la kan kayo wan menta teba misani te kayap sama palat si kadau te kadi ba labun dukan atat sak bangi te hala yung ka along bet na ki basong surak hi caka ki beri kenyawan sani ru ki la ya sakut du stay surak ka jingdan nong song surak te kala ta sama palat ni along da kamdan ki nong song surak te ki beri ki dang ranwat am kayo nong menta ba adan surak te long kila ayo na jan te kila akam ya tu sejan hi am along ini tinggal teng sarkar dapat kat pada kalong kabahahi namar ba kalong nakini kinong song surok kata palat yang kiba hap yawai kidukan te ni kini hap pemi la kiba wai am long kitu pada tingin tip ya kata kisiu ni kim siu tang balong kata sibun yang ni kin kiba wai la kedukan namar minta jaka ken wan nasdukan kila iyo nasdu surok kim yawan su kim sen kata kabah hakalang tinggi te kabah sibun namar ka khapnya ru ka surok tang banginya ya yang ru kamlong sukin yang ipat ba lahap ya bisa surok kalau minta te mendan yo dan hat syura dep nang batai syura minta la bun nong di surak ne tepunu ne la long atat ni sa kendong ni te ka bahapan ka bah namar wa khapnya ten tu ha kendai la ya ru long syu Hakawai pot kalyang gini kinong song yo kila pen pau baka jing ya dia thiet kala hiar bha hakatega yo da ka pen pau baka daw ka dei namar ka jing don jong ki brio ki ba song de jing de harut surak ayo sini kamna biang ra nong kom na ba labun nong surak kawai ni tang bas ni ujur su ya berat bin nong kasni klik ni katin lah ya kayo ka hajogi minta ta kumbalong menswa tak laduna kadau kolong ba ngi hang ni namal laudan kitinong dia surak ngi shani te long sakendong te laduna iken bandi te kalong ka babahi namal ba ka jinghamnya ta long yo ikna samlagi teng ki ya ki bro ki ba thala mula ki ya kershut ki pendein tu teng so kinong to ro ki bobon tai kan Menta ka duna kin namar baro ki ut menta
tip sure nakadaw euro tharai re phi kata te namar bahi daily customer te kim da yutan re longki daily customer changi te ki wan be hi tamba makiru ki duna hi ka ki order ki ken kabiang ho namar ba kam ikulut kam euro namar menta ki basang surok ru la bun te ka yat ka yang ru ka blog ru kalak khamlat ken kata Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya